Kajing kublay yepi baro agni ke step ke pemerintah. Sehisin pat priang sungguh bahaya yepi syakani ke YouTube channel jong ke Good News TV lengba jong ke step. Ai kublay yepi ke kerteng batiang berkemortam ke jong try jongi uji sukres. Lengba jong ni ke step ngakwa ia ke bangini puson maga ketin ke jong kublay. Ke bangila ban syem na ke shiti ke jong upol syakinong Ephesus ke lenong ke ban riu. Ke khot ke ban ningkong hadu ke besau. Berka pang pedeng jong kene kajing yaslok lamba jong ke step kajing puson na kaktian ke jong ublay ka long ka kamram ki kon bat ki kemi ki kpa kaktian ke jong ublay ka ong pi ki kon tu ko ngu yala ki kemi ki kpa ha utrai namar kani ka long ka badai ken tu burom yala ukpa ba yala ka kemi ka balong ka hukum ka baningkong badon ke jingkular ba men yo man baha Pamen yo Islam ka perthai piru ki kpa to wat penbitar yala ki khon ndai to besa peja yaki haka jing hikai maka jing sneng utrai ki parab ngai ki ba i ki parlok ki parjor ki ba sngap ki ba skor lama joni ko por kani kalong ka benta jong kalong ying kalong sem ka jongi kom ki ba ngai kham tam e bangi don kam hagini ki sngi ki ba menta bakom ki yeng ki sem bangin sedang bangin nangnya hikai yagi kon da ka sedang nadu bagi kon ki jongi kidang sedang ya ka ban he ban san kani gede ka wei ne ki benta ka bu bleu la bu ha ka jing em ka jongi kum ki banghe la bu ru ha ka perte hi baro ka wei ya ka long yeng ka long sem hendrei ka jingkit kli baka kamram ka bakom ki kon bar ki kmi ki kpa ki don ha ka jing im ka jing yedei ha ka jing long shing shisem ka long ka jing ko ngu baka ta ka dei ka benta ka ba kong san e ha ka jing im ka jongi ngi i ya ka jing ya lenti jongi ni jong ki long yeng ki long sem ni ki sngi ki ba benta bangi don yi ki kon ki kiti oh ngi le ye ka ba bahatam na ka benta jong ki bat ka benta ka ba lengba jong kini ki jingker khu ki jong ublay ki bola ai ka jing im ka jongi ka wei ka ba ngi yu i lengba jong ni ki sngi ki por ka menta ka long ba ka don ka jing hiar ba ka jing tlot ha ka jing long ka jong ki khon ban ko ngu yala ki jong ki kme ki pa ha ka por ka ba ki dangrit ki ting namar bangi si sneng ni sempat yaki tu ding henrei anda bakilah khamsan khamrang pa kelas dang ye kaban samla kelas dang ye kaban ya pat halaka jong ka lenti ka jong ki namar kata kani ka long ka benta ka badon kam haka jing ye dei ka jing long ki khon bar ki kmi ki pa namar kata kani ka im lang ka sa lang ka jongi ka bangi ngimi na ki rempe yeng ki jongi ka penlong bangin im ye ka jing im ka ba kum bangi im hiyeng kum taru ngilong ki mami shabar ki para bangit ki bait namar kata kani ka por kalong ka por ka ba kongsan e yengi bangin pet ikilong yeng kilong sem ki jongi bangi ngiron kam haka jing im ka jongi kum ki bangit bangin pet baki kon ki jongi kilong ki ba sngap ki ba skor ki ba kongu ya ka jongi kai na ka yeng sem balai ngiron kam ye ka ban le ya kata kabenta ka ba kongsan e kalong ba kadon ka jingkular ki khon ki ba kongu ila ki jong ki kme ki pa ong ka ktien ka jong ublay ba nginyo man ba habang inang ban burom ila ki jong ki kme ki pa kadon ka kanong ber ka kular bagata kalong ba manginyo man ba bat bangin Islam hagani ka perthai kata ka dei ka benta ka ba kongsan na ka benta jong ki khon ban sngap ban skor ya ka jing hikai jong ki kmi ki pa nomor ki kmi ki pa ke jongi kila ya ya ka lenti haswa jongi bar kila i ya ka jing bha ka jing sneu na ka benta ka jing im ka jong ha ka jong phi nomor kata kom ki khon ki ba i tongin ko ngu ya ki kmi ki pa ha ka jing yalam ka jong ki ya ka jing im ka jong ha ka jong phi pamanga ban ma phi ngin yo ban long ki khon ki ba ko ngu bat ngin man bha ha ka jing im ka jongi ka ba ublay ula kerku ha ka jing puli ha ki kam ki jam ka bangi iyo ya ka ban tre baka kamram ka baar ka be dei
kalong bat ki kimi ki pa ban besa ban peja ye ki khon ki jongi ong ka tin ki jong ublei ha ka jingim ka bakan jado ngi besa ye ki ka bam ka kup ka sem bat ka dei ka benta ka bangi ngi dei ka ban le ye ka takum ki kimi ki pa ngi hap ye ka ban besa ye ki khon ki jongi pen he pen san ye ki ai ki ka jing nang ka jing stan badi ki ka ba kum ki khon ki don kami ka ban yo ka ni ka perthai dai ngim dei ka ban klet ka wei ka jing shisha ka ba kong san tam ka long ban hikai ye ki khon ki jongi ka tien ka jong ublei nadu bakidang ret bakin yo ban ye ka tien ka jong ublei bakin tip bangi ngilong ki khon ki jong ublei ki ba shakri yo ublei em ban ba shisha ubala ye ka ban ai ye ka jing em ka bom jukut namar kata gari ka jingkit kri ka jong nga ka jong phi kum ki kimi ki pa ba kum ki kimi ki pa bangin pen kup haki ye ka dur ka jing long riu blei ka ba blei ula ai ye ka ni ka long ren yang da ka benta jong ha ba jong phi ki para banget ki ba i ki para lok ki para jor kani ka im lang ka sa lang ka bangi ngi im ma ki sngi ki ba menta ngi shem ye shibun ki long yeng ki long sem ki ba pat ki ba pra ki long yeng ki long sem ka ba ki khon kim tre ye ka ban sangap ye ka jing hikai ka jong ki kimi ki pa kim ko ngu ye ka ka ba ki kimi ki pa ki ong ka ka dau ka bangi ngi shem ni ka long bangi la persang ban le ye ki da ka bor ka jing la ka jongi namar kata ka tien ki jong ublei ka ong phiru ki pa to wat penbitar ye laki khon ndre tu besa peja ye ki haka jing hikai bat ka jing sneng utrai om da ka bor ka jongi an ngile da ka bor ka jongi kan mau bagi khon ki ti ki jongi kin ti ngi tang sipor ndre bangi shania ha ublei ngi besa peja ye ki da ka jing sneng ka jing hikai ka ba ka bor ka jong utrai hi kan mau bagi khon ki bi ki jongi kin num kan ria no na kita ki ka bala hikai kat kum ga tien ka jong ublei uni rap yengi kum ki khon ki bi ki jong ublei ba leng ba jong kani ka jing puson ni ka tien ka jong ublei ngin la ye ka ban panwan dur ye yeng ki sem ki jongi kham tam ha ka jing trailang kum ka wei ka yeng ha ka jing kerku ka jong ublei bangi ki breu ngin yo ye ka ban trailang kum ukpa ber ka kami bat ki khon ha ka jing long ka wei ha ka jing ko ngu bat ha ka jing kup ka jongi kum ka yeng ka sem ye ka dur ka jing long riu blei baki we ki ni i bangi ngi long ki khon ki jong ublei ki ba yo ye ka jing alam ki jong ublei ki ba sngam bat ki ba sha ye ka bor ka jong ublei ban pania ye ka jing im ka jongi ba kata ka long ka yeng ka ba kamen ka yeng ka bu ublei un na kerkhu ye ka jing im ka jonga ka jong phi ublei un kerkhu ingi lang ba jong ni ka jing pusan lamai ni ka step ka ba menta na ka benta ka burom ka jong ublei amen tengni phai shu ublei ha ki jing duai ublei bu pa jongi ubah beneng wan hajan jong me ha ni step ya kapan aingu ime ko try ba me penyo yang ni ka por ba gi khon ki bi ki jong me gi yo ya kapan puson leng ba ka jingi dei ka jongi ha ka jing im ka jongi ha ka jing long shi yang shi sem try me la kren leng ba ka ktin ka ba im ka jong me gi dwai ru leng ba jong ni ka por to yaram yangi bangin la ya ka bangin don ka jingi long ko we ba komjur ko try ba ki khon kin ko ngu ilai jong ki kimi ki pa bagi megi paro kenyele ika bhatam ban ai nagam tagi khon ki bamla kerkhu ga jing im ga jongi kerkhu nomor kata baleng ba ga jing long ko we ba ga jing kerkhu blei ga jong me hi bangin don ya ga jing yesngo thu iwe ga jing snap ga jing shashkor iwe ya ga jing hikai ya rap ko trai bangin kup ya ga bor ga jing long riu blei ga jong me hi bangin la ya ga ban pen i ban pen pau shkene ka perthai bagani ka perthai ka bangi ngi em pedeng kijing hele ka bagi khon gi jongi kila kiu shaprang ha kiliang baro ha kijing nang gajing stan dai rap ko trai bangin dani ka mensim jong gajing smurit ka mensim jong gajing i ila ka jong gi kimi ki pa ban ko ngu ban sngap ya gajing hikai ka jong ki ya gajing sneng gajing kraw ko jong ki ko trai bangin yo long ki breu ki ba man bha bar ki ban yo imslam ha ka perthai priang ko trai ka jing khot kat pat ka jongi ni dwai ngi pan ki ni baro ka kerteng ka jong Jesus Christ amen.